ki prabangit baro kapor kalabiang ba ngia sedang no i kini selok jengi nak tin jong ble pat kum juro man ya rom pendon berom yo ble lung ba jong ni no pai jong ni kesengi tengah pria so pai pi we pai we hakat teng batjang taum trai bon nong penim jong ni Jesus Christ kak tin jong ble ka ong do ya kan ut sngau tenat yo trai pi ka perte baro do sakri yo u da ka jing kemen do wan hakmat jong u da ka jing ruai to tip bo trai long ble long ma u bala tau yangi bangi long ki jong u ngi long ki briu ki jong u baki lang brot ka jakap lang jong u to rung sakar dop jong u bat ka jing aingu bercak pelau jong u da ka jing ya ro ta aingu ya u bat to kur ku ya kateng jong u nambau trai long babha ka jing sen e jong u kan ya bam jukun ba ka jing sisa jong u pateng la pateng benriu u bleun kur ku na ka ba yo sngew yak tin ki jong u ngin ten yi sakri jong yo ble to ngin ruai jong ruai ka ba ars pa khandai pu ar bat lai pu ar ars pak ndai pu ar bat lai pu ar haba atrai ki kam jong me nga perkhat kat nu ngadap da jing lungo bakrau nga i klur nga sngew jing riu perthat keldeng saudong ka bor jong me ka pau ars pak ndai pu ar ars pa lai pu ar ars pak ndai pu ar bat lai pu ar Haba atrai ki kam jong menga perkat kat nu ngadap da jing ling o bakrau nga iki klur nga sngo jing reu o pertat keleng saudong kabor jong mi kapau men sim jong a to ya roya utrai melong bakrau men sim jong a to ya roya utrai melong abang ayat leng bagi lau balau san ngas ngo jing pa snow tiang ki sim huding nak liar ulum nga iki tiki madan ngas ngoruki jing bel basu sing men sim jonga to ya roya utrai melong bakrau men sim jonga to ya roya utrai melong bakrau aba ublei lukon benot ban pa kani ban shem panglut ngam la menta hai ka ding na jingkit ka chonga uba usha uya ban pelai paryanga men sim jonga toya roya utrai melong bakrau men sim jonga toya roya utrai melong bakrau anda utrai on wan hab deng jing ri
sa ban lệ cha ying nang ni ya nga un xiao ya u ca ngu kaya ro kan ya sa wa ngan pen benaru lay u long ba krao men sim jonga to ya roya utrai me long ba krao men sim jonga to ya roya utrai me long ba Siwam pendem hau blei kijin duai ngin pule na tin jong blei kabang laban sem na kitab kisam kan number ke ban rubusan ke kendai adu ke bakhat lai kitab kisam ke number ke ban rubusan ke ban kendai adu ke bakhat lai kiktin bang kumne me wan khmi ya khandau ban me ai yaka me pen sebab sibun yaka kawa ublei kislei da ka me pen mi keu yaki Habam lakre kumtai kendau me ai gerhai haki nur jongka me pentem ya kijing at jongka me penjem ya ka da kilap perau me kerku ya kijing mi jongka me penpong pan sengiat ya ka senem da kijing pha jong me bat kilenti jong me ki penjau kleng ki jau holor ki jaka plang kari klau bat ya kilum lapan po da kijing kemen ya ka jaka plang lakup da ki kenhun ya ka temru latap lin dau keu ki yarisa namar ka kemen bat kirwairu ublei unkarku nakaba yos ngeu tinju ngile chau blei kijing duai teng duai ngi wan ban ai kijing ngo kijing roi meu blei kaba ngap neng blei balong nang thau jong ki beneng makhendeu ba khendeu ko long ji yu kjat ki jong me blei long kham tham eu try jong ki met ba ki min sim ki jong ngi baru try jong ki jing im ki jong ngi hagani ko para try subi ngi wan ban ai kijing ngo kijing roi me man me long blei jong ya try me doran kat bat ngil bang ni kata yo baru stay yo ha kijing ya linti ki jongi ki kam ke bangi tre maka ye ke bangi le ban pendem ngis ngau tu atrai subi ha ke bangi yo ban pendon buram ye me kam tam ngidang tang kat tukan nis ngi atrai ngi yo ban kan mau ki jaman long briu ki jong me sha ke ne perte nam ta ki pop ba kiran kang jongi ngai ngui me atrai namar ba me long blei jongi me wan ban jongo ngi atrai subi da ke jing long briu atrai nam da ban pelai ngi na ki pop ba kiran kang ki bate ki ba khum ngi atrai subi bangi long kum ne kum bangi long den maka jing iba ka jong me mana the lam ba jongi hagi por ba jing jongi baro maka ta bang wan ban ai ban wan kma jong me atrai subi ban ai ki jing ngo ki jing ro me atrai inda kat pa me ban wan ban shong sa pne jongi kar khu ngi atrai subi bat pendap ngi da ki jing iki jong me ai ba mun sem jong me yesan ran ngi baro atrai kam tam na ba jong ne ka por hag bangi yo ban yaro man pendon buram bat ban sngam ka e bak tin jong me ka dan ban kren hag ngi no pai jong ne ka sngi simti ngi we pe we atrai subi ai bang lam sngau tu khambam kham janai bangi dan kam me hukum ka ne ka por atrai oi ka ne ka long sngi ka ba ara atrai subi bang yon ba ban ye ba jong ne usnem bang sngau tu atrai subi bangi pai chang im jong ba le no haus ne barim baro atrai subi medan kat bat ngi mem ji no ngi atrai aga no benta jong ji mi jong ira atrai rei mi yalam nanti mem tin ban mi long ding do bor sandu ban kersan ngi por baro ban kermen atrai subi abangi jam yo no usnem batmai bangim patip ka e ban je ngi ba kum no jing im ya kendo bat ki e jing ya nanti ki bangi la ban ya kendo ha ka jing im man ka sngi jongi rei ngi don ka jing snos lor ngi don ka jing snos kem ban ngi don ka jing kermen able namar ngi tips kem atrai subi lada me medan kat bat ngi ban mi yen kat bat ngi ngila kin ban jai siliang bat ban jam siliang ya kita kin at pulung baro ki bang ya kendo ha jing imman ke singi jongi ki jing e ki laban wan ki jing tenju ki laban wan able ki ding pengkiang baru kom ki laban wan ban khang la jing ya trai subi doi nges ke ma trai subi ba ti blai ki jong ya trai subi kana
nami no ingi kan tin kan yalam ingi atrai subing bon mensim jong mero atrai un ye sendran ingi par baro kana bah kajing imu jong atrai subing ngila kan ban yar kat ban me ban pendon buram me ha ngi man kesengi ke jong atrai korko kam tam ingi ha kan por atrai korko ya ka balang atrai subing ka ban labit ban imon atrai ban sengi ka ha ngi ka jaka atrai ai ba kalong balang atrai ka ba pediang hun ya me ku nong im jong ka atrai kan long balang balam pendon buram me ha kajing im ba man kesengi jong ka tor ko ka balang atrai na do pastor jong balang kini temen besan jong balang kinong serai bat kum juru atrai subit kor kam ti balang atrai subit kilong kemi kilong pa atrai kon samla lembat ki hap ki barit atrai kor ko aman ga we pa we rumpe ing kristen atrai kanang ba kin long ki kon ki jong mi atrai ki balap pensong ba ya ka mon ki jong mi atrai ki koloi atrai subit ban wan chagi ki jong me ban wat ya kemar ki jong mi atrai long ba ki por ki jim jong ki baro ain ma ka atrai subit balang ba jong ni balang atrai ngin yo i kan atrai subit ba ya ka buram jong me nang pen krau na ka por Singapore tor ku ya ka balang atrai subin kijing persang jong ka ban sakri yami atrai hagim ta ba per jong ji sakri jong ka kiji project ki ba ka don atrai subin ki program ki ba ka don atrai subin bagi nung ki benta ki ba ka don ban tre nam ta long briu man briu ka im dang salang ban ta ki khot jong ka balang hi atrai ngi skem ba ki baro atrai subin kin long kin ka kum mon ka ba ko ki jom atrai ban men long atrai subin unong sensar ba unong sendran yu ki ya ki por baro kana ba jing don ka ki jom ablei ba jing lam ti jong atrai subin kan long ngi jir ko ki kum balang atrai nang ko atrai subin ya ka ri ba ka jai briu jong ni apre ngi jing e ka bang ya ka do na ka por sa ka por kam tam ba jong ni ka por ka bang ya atrai subin ki bang intip ke ban jia lang ba kan ne ka pandemic ka bang ya ka do atrai subin renges kem da me don ka atrai me la kin ban weng ni ka jing e baro ki bang ngi ya kan do ha ka jing e man ka sni jong ni mal ba ka ri ba ka jai briu atrai subin kan yo mat si sia ta ka jing ko jong me am ta ba per jong jing im ba ka jing ya lenti ki jong ya atrai tanang kun ma ka ta atrai subin ya ki to baro ka badan men ta atrai man pe ya ka suka sang man pe ka bam gadi man pe ka jing ko jing ki atrai subin ai ki ka bar me ka bar musim atrai ba ki la ban tre khamba ba ki la ban ai ti lo tel de nam ta ka buram ko jong me ayun dan bang khama me atrai ngai ti yal de we pai we ha ka jing pen ya ki jong me bar kham tam e ga ne jing sang ba ki ban ta bang sa jing ji sakri jong ni ha ka jing pen ya pe jing la musim jong me ba ki ni pan tong ji sum nong pen im na do menta ba sido ta bam jukun amen aku ni ka porpat ni yo ya ban pendep bagi kam jong balang te sengba isket jong balang sengba ban pendep ya kata ki parmengit jong balang Presbyterian Moro lembat kwe ki parmengit ne kwe pat ki balang lembat piru ki parmengit ki badan haki yang kisam ke jong pi ki balang kemi ikani ke program haki YouTube channel jong balang Presbyterian Moro ngi ai kublei pi baro haka kerteng u Yesus Kristus ubau trai nakaliang ke balang sa sisin pat ngi ai kublei snam thumai ke besuk ke bakmen ke ba ai jingkermen ba ke bab kerhai ya pi ki parmengit baro ki badan han ke ying mani bat ya piru ki parngai ki badan haki ying kisem ki jong pi u nongkren hapeng jongi ilong i Reverend Dr. S. Hayong i pastor ilong wei na kinohikai haka John Roberts Theological College Mau Club ni sungu ba i pastor ila pendap ya ka doctorate haka Christian Theology pastor nakaliang jangka balang ngi penpau kejing sngongu bat snguburom ya pi ya kejing laklo ya pi ban pediang ya kejing kerpat kejing ka balang ban yarap yangi hakaneka no phai jo kasngi ban sam nakakchin ka jong blei mat kham kerpang kan ka sngi trai ka baningkong jong kan ka stem ka bathmai arajar puar ngi ron kejing ka skam bau blei udan ka khubor ka blon ra nak kejing snake jong u lingba jong pi hakaneka por nakaliang jo kabalang ru ngi ai kublei stem thamai pi pastor ya kaying kesem gojong pi ma pni mat ya kajing koi kajing khia mat kham tam ya kajing syakri ka bedom ai ha ka college ngi pen pau ji songu ru ya kajing dor ka kajing han ka por ya Reverend NM Yang Rai bat itum san Dr. K Marbanyang ki ba jusun ran yangi kabalang na ka por sha ka por kajing don kajong pi kalong kajing sngan yangi kum kabalang ki program hakanika sngi kilong kumni ka jesen kan thai kan long tang shwai kan ka jing seng bat ka jesen kan thai kan yo ka jesen device nang banai nong ilam Mrs. J Khasano chairperson ka jesen kan thai
Nong Plisdang Baduai, Mrs. Banika Porto, Bakamat Jingduai Kalong, Nam Takari, Bat Kajat Ben Rio. Kajisang Samla Kanoh Kapor San Bajajan Mit, Kajisang Samla Kandon Kajingduai Sedang Quarter, Bat Plisdang Baduai, Miss Piba Penkemen Renja. Lasai kesengi kata Kalaitrik Januari Ajar Huar, Kum Kebalang Inyo ya Kajisang Sedang Melai Bat Revival, Hakapor Rio Siteng Jan Mit, Bat Plisdang Baduai, Mrs. Habibiang Lang Pertu. Hakasengi balang kata hakasantrik Januari Ajar Huar, Ginyo ya kejeseng mit balang hakapor Rio Siteng. Kini kalong ka kuarter kebaningkong, jong kasnem arhaja arpuar, kumta ginyo ban kren ya kajingpli ya kathim. Kathim jokani ka kuarter kebaningkong kaong, kajingkapat ya kibangej. Bat ngilasyanya highway ni temsan joka balang, ban kren pli ya kathim, itemsan Dr. O. Lamari, ban Pulis Dang Baduai, Mr. Aibal Singh Nongbet. Hakasi sejan kita hakapratrik Januari Aja Arpuar, kum kabalang inyo kajiseng duai mit sing sejan, ban Pulis Dang Baduai inum long syuk kemasyan haka program, nrin long no i Miss Lapan Biang Hun Lang Warjri. Bagamat jing duai kalong, nakamta kajiseng samla Putmuri District. Hakan kesini try ke banwan kata haka kandaitrik Januari Ajar Huar inong keren haka balang ilong itemsan bis im. Hakan kapor ngan pensengo ya ki nongkit kam bat kiwi ki nong trei ya ki kam jang balang nakam ta kasnem Ajar Huar kumni. Ki nongkit kam Chairman Reverend Lindans Im, Vice Chairman Timsan PS Karnayor, Secretary Timsan EW Karsano, Assistant Secretary Timsan Iwan Swet, Treasurer Timsan Dr. O. Lamari. Kinong ilam jingruai, Mr. W.M. Ramsdam, Mr. S. Matlang, but Mr. B. Warjri. Ki organist, Mr. B.L. Nongpur, Mrs. Aibiang Meka Karsano, but Miss Karin Nongrum. Kinong kam hakijeseng ying. Hakadong Shaneng, Chairman Timsan Dr. O. Lamari, Vice Chairman Timsan A.S. Lingdo, Secretary Mr. K.S. Dingdo, Assistant Secretary Mr. J.L. Nonglaj, but Nongilam Jigrai, Mr. B. Warjri. Hakadong Sharum, Chairman Timsan P.S. Karnayor, Vice Chairman Timsan A.1 Swet, Secretary Mr. W.D. Sankli, Assistant Secretary Mr. B. Shabong, but Nongilam Jigrai, Mr. S. Matlang. Kirangba kibedan lang kijiseng ying shaneng bat sharum kilong kumni. Shaneng temsan EW Karsano, Mr. W.M. Ramsdam, but Mr. S. Imli. Sharum Dr. L. Kaji, Mr. Ido Khat, but Mr. H.P. Im. Kinong kam bat kidkot ka committee. Ka program committee, Chairman Kabalang, Secretary Timsan A.S. Lingdo, Assistant Secretary Mr. S. Imli. Kidkot kinong Chairman, Vice Chairman, Secretary Kabalang, Secretary by Assistant Secretary Program Committee, Lemba kinong kitkam kijeseng ying. Commission Committee, Chairman Timsan P.S. Karnayor, Secretary Dr. L. Kaji. Kidkot Chairman but Secretary ka Committee, Lemba Reverend Lindans Im, Timsan E.W. Karsano, Timsan Dr. O. Lamare, Mr. B.G. Momin, Mr. J.L. Nonglaj, Mr. K.S. Dingdo, but Mr. W.D. Sankli. The Building Committee, Chairman Reverend Lindans Im, Secretary Timsan Iwan Swet, Kidikot, Timsan E.W. Karsano, Timsan Dr. O. Lamare, Timsan P.S. Karnayor, Timsan A.S. Lingdo, Mr. B.G. Momin, Mr. W.M. Ramsdam, Mr. Ames Imli, but Mr. B.R.M. Lingdo. Light and Sound Committee, Coordinator Mr. B.G. Momin, Kidikot, Mr. P. Kharjarin, Mr. Daminat Bha Mauri, Mr. Ivan Nongrum, Mr. Ivan Telalingkhoy, Mr. Arkibor Karsano, Mr. Pinskam Langrenja, Mr. Ricky Shampang Khonglam, but Mr. Staffordam Karlingdo. Maintenance and Sanitation Committee, Chairman Timsan A.S. Lingdo, Secretary Mr. B.G. Momin, Kidikot,
Mr. B. Wardry, Mr. H. P. Sim, Mr. S. Matlang, Mrs. S. Nyuta nakajeseng kantay, but Mr. Balmi Lingdon Ongpur nakajeseng samla. Sunday School Committee nakamtakasnam Arja Arfulai. Superintendent Timsan A.S. Lingdo, Assistant Superintendent Mr. B. Shabong, Secretary Mr. B. Wanyang, Assistant Secretary Mr. S. Matlang. Kidikot kinongkit kam ka Sunday School, Secretary Kabalang, Treasurer Kabalang, Lem Akilida Jong ki Department. Kinong Penyait Bible Study, Coordinator Mr. Daminot Mauri, Assistant Coordinator Mr. Ivan Nongrum, Lem Kidikot, Reverend Lindans Im, Matrimsan Dr. O. Lamari. Key Auditors, Mr. Justin Barre, but Mr. Manbor Wardry. Key Ushers Jong Kabalang, Leader Mr. H.B. Pasa, Assistant Leader Mr. W.L. Nongpur, Lembat Mr. S. Thongni, HMCM, W. Rani, B. Nongrum, K. Marwen, I. Nongbet, Yarap Borlang Suting, J. Bare, D.L. Kenshi, K. Renja, K. Nongkandri, R. Kongsdam, M. Limngap, E. Pertu, Pensyai Lingdo Nongpur, D. Dingdo, Frankie Rani, Bat Rap Lang Suting. Kinong Sumar Lum Jingtap, Mr. Ido Khat, Mr. K. Lauranyang, but Mr. G.L. Nonglan. Kirangba nong sam program but envelope, ikadong se, Mr. K.S. Dingdo, but Mr. Ido Khat. Dong Peningshnong, Mr. H.P. Sim, but Mr. B. Wardry. Dong Kti, Mr. G.L. Nonglan, but Mr. H.M. Sim. Dong Kentonli, Dr. L. Kaji, but Mr. Pensyai Lingdo Nongpur. Dong Maulendop, Mr. K. Lauranyang, but Mr. W. Rani. Dong Pingwat, Mr. B. Shabong, Mr. S. Matlang, Mr. B. Wanyang, but Mr. H. Dolling. Dong Soklur, Mr. B. G. Momen, Mr. W. M. Ramsdam, Mr. S. Imle, but Mr. W. D. Sankli. Advisor, Shakajesang Kantay, Ilong, E. Timson, P.S. Karnayor. Lakarpat, ikirangba, kibla kan shim, yakikam, nado, kashitrik ujanri, arja arfuar. Light no, Sunday School Committee, kabanlong nado ka shitrik April, arja arfuar, hado, life wait March, arja arfulai. Hagan kapo, ngan sobaban karpat, yak ushers, jang balang, banura ikji aingo syakmat, bang karpat, Mr. BG Moment, banduai penkentang, ya kijing aingo. Tengilek mat blejing tuai. Kaburom kajingiro ngi ai tang samete kopa. Upa bodap kajingi snei ba kajing map ai ngi ginong pop. Para komni try nga ai ngu yeme. Melong kopa bodap ka meneng jidong khandeu setabian. Ba kajing gular jong mek bas kem gi bane ba gibam jukalag ba me ong man long rekat ba ni. Ngi doni wei ni armut ki baseng ka teng ki jong me. Ngi skep ti ko pa ba kum kanika klip mat ha mangiwan ha kanika por kanika ying ka beltai knang ba chakri ya me. Medon rengkat bat ni ka por. Mangimdai ban ting imdai ban smith ti ko pa iki jong ka pertai. Me long makat ban ka snam ka jong me ka dai yang itrai. Ngai ngoi me au ble. Mi yo ble ba kum me. Ba me kren bat me kren yang ini ka por so pat ka trai. Ha ka jing ya dai bat me ble we im ba ba shisha. Ublay, ubudon bor ban bisa di kejing im jing yadin belalait no ne ka pertai. Me kren yang itrang ai ngo eme bang yalam yang i kani klemat ya ka bangin wan kani ka sngi ka bakrau sngi bentang ka jong me ka sngi ka bamalabo yang i ka bangai trai. Bangin syakri bangin yaro pendam rom ka teng ka im ka jame. Ya ka me ya ublay ha men ba me thau ya kani ka pertai. Mela song sngi ha kum kani ka sngi trai kan rat. Bat mel hukum yang iki bangai ke jong me bangin song sngi bat bangin syakri ya me ngai ngoi me au lai ba makrana po kemen sim ke jong i wei pi wei kum ki bangai ke jong me trai ba ka don kam yang i bangin kiu ka jing ke jong me ban ya ro ban pendem burom ni ka teng ka ba em ke jong me te ko pa
bagi ngau thu bagi jengim ke jengi kamlong ru em gijing la ke jengi kimlong ru em try kan rat gijing tip ke jengi kimlong ru em try kan rat ke jengim ke jengi ke syong bai tang hai kelang hok ti baklan bor ke jong me try ngai ngu me try me khot yang kum dia bagi wan ke ying ke jong me bara kum ke ni ke sngi ke ba jong ni snem mo thamai try kan rat ngai ngu me hak bagi la ban ni syong kum ni ban sedang ya ke jing sakri ke jengi try kan rat ti ke ying im jong me bara kum ke ni ke por ke ni klimat au blai bisne ngai ti yu sakri jong me ya ban melawan lam hak ni ke jakat ti try kan rat bara ngai scam ti ko pa me melorkat badu me pensai ke jengu perkat ke jengu ki kubur ki ban mi ablai bisnei naga sentur ke jengu trai kan ran kalong ke bantai ke jeng im ke jeng long ke jeng ni trai ke nu bangin im ke nu bangin sedang ban ya ke nu snem mu batamai bat kisni bilang im ke masa jeng ke jeng im jeng ni asla jeng di partai hage jeng dei bat me blai we im badu basisia trai kan rat ulong tangu briu ti kupa naga jeng ke baskem ti kan rat mela khot yu sene ka kam ke kentang ke jeng me trai bat ngai scam ti ko pa medan ai ban kren habreng jeng ilang ba jong kan ka por mat ka daw nga duaya khmat jong me ko pa kan ka klep mat jong ka por tai kan rat tu pen khoi ti ki dok not ki jing mut ki jing berkat ki jong ti ko pa abang ini osngoi ka tin ka ba em ki jong me abangin pediang ya ka bangin pendon kam ya ki ka jeng em ki jeng man ka sngi na mar ngi sngo tho ti ko pa la klep ka tin ka jong me kalong ka ba yang ni bangin ya le yo ni paman ba ka pop bukan pensoi ke jengim ke jengi trai kan rat mar ku musing ko bakar ho ya charum mat chaneng ya ke ban ngoi teli kham tami ke bangai ke jong me te ko pa mar ta ral khem ke tien ke jong me ngin or ban ngin kelon ya rap ngi trai kan rat ngin ya sngo ya ka bat bin pendan kam ke jengim ke jengi man la ke sni bangin job yo setan ba pop te ke tien ke em ke jong me trai kan rat ngawan dem khmat jong me han ke por Sikin payin, nak mentah kini kijing ai, kibaret kijong i aple bisne. Kibalong si bentani kijing kerku kijong me tiko pai kijing im kijing i. Hawa cisa aule. Abangi pai kijing kerku, ha kijing im kijing i trai kenat. Kilong kibaslei kibakar hai dok kata ti trai kenat. Andai kini kilong kendiat ti trai ngiman ai kemat jong me. Ngi doaya kemat jong me aule bisne. Bat chanu bag balang kapanan kam ki trai kenat. Tu pen gentang ki de kedi kijong me ti upa. Mungkin long ke Vietnam pen krawi kerteng ke im ke jong me haslah jong ne ke partai ti ko pa dua ya khmat jong me trai kena long lem ke wei pue ke mensin ke bla no bat lais ke kam ke jong me bar kum juro don pedeng jong ki parai jong ya lek bom lapan ais ke kam ke jong me ya kir ko blai tu kor khu kum jo ha ke sni bedang wan ti ko pa bar kham tam au blai ngadua ya khmat jong me ke badon kam ai bengin ai kham tami ki do not ki mensim ke jengi bengin ai ke long renyang ke jengi same trai kenat memen long utrai bod kle jong ke jeng im ke jengi ki por baro ti ko pa ngadu ai khmat jong me ko pa ya rap yangi kesan bor ni bengin ai wad ke khmat ke jong me namar ke jing kula jong me ke bas kem bar ke bane bar bom juk la ti ko pa me ong ba men yai ker kui ke jeng im ke jengi trai kenat nak we ke por we bengim dai ban ku slai la ke jong ke jeng im ti ko pa me metip kham bai ke jeng im ke jengi trai marta ya rap ini trai kenat bin ai ki dok not bagi mensim ke jengi semeh batang semeh unong thau unong pelong ki baro koi long lem trai bang sa jong jing sak li ke jengi ai kana long ke pedang hun khmat ke khet ke jengi snei ke jong me na bai kini baro ngangu ngadem ngapan no trai bolong dong pen im jong Yesus Kristus mentah padahal kertaru amin. Dari para bengai akan dengan por pat ngin poi sya kebe pat benta jing sakri berkata kalong ban yo sngeu na ka tin ke jong blai bat swa ban poi sta benta tong yarwai biang du jing rwai sis palai pusan bat sis pa lai pulai spa lai pusan bat spa lai pulai atokren ba jem nu jisu ki tin jong melong umso ki bala pen mi ka jing su ka badda da jor baro sis pa lai pusan sis pa lai pulai. Atokren bajem no Jesu kik tin jong me long onso ibala ben mi ka jing su kabada da jor baro ka jing sa
Ei ba itenat ki baban rujung pertei om lanu jorba jing sawa ki tin sur ka jing map ei ai ngin ngau jing sawa jomi ka jing sawa badon bor apo jong ngahaga donut ben mijin suka bakon ong hanga wa milong jonga ong daka din ka basyai do pendu ka jing arda din kren hanga do kren atrai ai ngan yo ngau ka wei kak tin ka ba mi na boreng hi ki jing shep tin kin ja jiu non jing su bom jiu kot kan mi Ki temen besan ki balang gendong syarai jong balang ki khot kom ti balang ki long kemi long pa kon samla lembat ki hep ki barit rengkat bat i pastor yang rai ber rengkat ki ngapor ngisno kemen cibun bai do rengkat bat ngi lembat bar ro ki bai do ngi ngapor nengkong yang ngeu ba ngi de man pen pau ju songo yo blei blador rengkat bat nga bat pi we pai we leng ba jong ngi ngi bat kam tam lamba ka snem hi bro ko we ngi dang yo ban ja tang artli ki ngi jong neu snem bai kermen ro ba blei unami no no ingi hak ba kum ngi ngapor kam tam je jeng ti jong ngi nang ne sakmat tengai ku blei pi we pai we hak teng bat thiang tam trai ba nong pem jong yu Jesus Christ ka jing ai ku blei snem thamai ba suk bat ba kemen ya pi baro ki khot jong balang lem ba ki long yeng long sem hapo ka balang ngawan ra ru jai ku blei pi na ka John Roberts Theological College na long principal ki nong hikai lembat ki we pat ki nong tre lembat ki nong pulia baro man ai ki jing khu ko dai pi kum ka balang leng ba jong ni ka snem kenang ba penang la benang penroi benang penja saprang ya ki kam jong blei hapo jong ka balang bat sabaru kum jo ha ki nong ki benta ki ba bleu ibit ya ka balang ban tre ya ka kam jong u blei ki jing suk u blei ki jing kermen u blei bajuran ka hang mi por baro unyai darang kat bat pi kum ka balang lembat ki bangej baro baing kermen ro bau blei unami no no ingi hak jing lenti ke jongi tementa hak ni kapor ngin poi se benta ban yo sngew tin jong blei ke benta ka bang akwa bang dia selok lang ni kapor ka de katu ka bang la pule ha kapor ba pule sedang bat ngan simtang ya ka we gat khot na ka nambar ban rubusan gat khot ka bakat we gat khot ka bakat we ka bang kum ne me penpang pan sngiat ya ka snem da ka jing bha jong me bat ke lenti jong me ki penjau kleng me penpang pan sngiat ya ka snem da ka jing bha jong me bat ke lenti jong me ki penjau kleng kan ni ka long benta ka bangi kwa bangi selok kat bangi don ni ka yeng ba kra ba kan jong blei ma ka dei ka sin ka sngi ka ba ar ka bangi yon ba yal ba na ka snem tengah sngew tu ba ka bha wingi bangin kren lor ki eke ki ba ya dei bat kan ni ka snem ka bat mai ki pra bangi jang jam sakmat kandiat sepang ne ubnai Januari ubnai benengkong jong snem pi ubnai Januari ngi yo ya keteng ju ina ki artli benta bat ka we gede ka tin latin ka baki ong yanua ka bamut ka jingkang kamum ka jingkang namar ngi so tu ba ubnai Januari ulong ka jingkang ka bapli sya ka snem ka batmai ka bamut lang ba ubnai Januari ngi yo bandrung sya ka snem ka batmai laning la bandrung sya ki ege ki batmai lani ki ege ki basdang jong kasnem bat ke bentak ba arpat benai Januari ngiyo na ublei jong ki krik uba ki khodi ublei janos une ublei jong ki krik la ong ba udon art khmat baro arliang ka kli jong u
artli nasyakmat bat artli nasyadin artli nasyakmat bat artli nasyadin kebamut kebadan kam ban pej syakmat bat ban pej syadin haga juga por nama kata yang laban ong bau benai jeneuri ulung benai ubangi hab ban pai syadin baru ban pai syakmat ban pai syadin ngemut yak eke jing le pela jong blei yak jing ku jong blei ban pai syakmat ban wat yak khamar ke jong blei bat ban perkhat ka ke bangil de ban le ha ke jing mu jongi bat kam tam ha ke jing sakri ke jongi ya blei nama kata yang laban ong bau benai jeneuri ulung benai bat don kam tam ha ke jing im ke jong pi bat jonga nama hau ne benai ngilahap ban kertiang din lane ban pai syadin ya ka egi bang lale ha ka snem bro snem la ka long jim simen la ka long jim jong balang la ka long ha jing im jong jakatre jakata ka jongi ba ka juga por ngilaban ong ba ngi habro ban pe sakmat nang ne sakmat pat ka egi bang don kamban le ha ka jing im jongi simet bat kam tam kum ki kristan ha ka jing sakri jongi ya ka kam ki jong blei nama ka tau bna jene riu dan ka benta ka ba crowd kata kata ya ka jing im ki jongi kam tam ha ka jing de jongi simet bat ublei kata ngin pai sedin ka ke ba ublei la le ka jing jongi ban ngin pai ru sakmat ayu pat mangi ngila ban le na ka benta jong blei kam tam ha ka ni ka snem ka batmai dialog ne ka benta bau nor wai sam ong me pen phong pan snyat ya ka snem da ka jing bha jong me bat ki lenti jong me ki pen jau khleng ki pra bengai cabangi pe ya ka sam ka ban rubusan ka nembar ban rubusan pe ya ka ni ka sam langet balar wai ka do david ban pen pau jing sengo ya ka ke bau bleu la le ha ka jing im jong kon israel kam tam ha ka jing im jong ki baro snem ha ka rep ka riang ka jongki maka tal da pin pe ya ka sam la khot ya ka a song of praise for harvest ka bamut man pen pau ji songu ya blei ya ka bau bleu la kur khu ya ki ha bak la de ban ot la ne ban lum ya uso ka jing tre si tom jongki baro snem ka bamut ki ya ro ya blei bala kur khu ya ka dep ka riang ha baro snem ka jing im jongki kumbang ya tip ki pra bengej ki kun Israel dan nega Israel saiti ha ki tu ki por nglaban ong ba kade ki imlang salang ba im ha kadep karyang bat kum juru ka bari jingri mentat kam desu kum tan ha ki tu ki por ha por ba ki ba men suang yo i ki im ha kan ngedang de ki tangi tribal saiti ki ba im ha kadep karyang bat ka bari jingri ban mangata ba ki pe ya ha ka jing im jongki la ne jian ti ki baro snem ki yo i ba ble sem la ino ya ki ndrei uthe ki jingkur ko lang ba usnem baro snem hi mangnen markata David hang neng yo i uduwai kerpang ban aingu yo ble bla kerku ya kadep karyang baro snem lenter bayang ne ka sam na makata da pinpule ka la pen ya benta ya ka ha ki lai teli ki benta baro lai teli ki benta ka penpau ya kinya de ka bajan ba dong ublei ba kijai benriu Israel ka penpau ya kinya de ka bajan ba bat ublei ujong ublei bat kijai benriu Israel ka khor ka ban kong du basau ka kedeu spang ublei ba map ei ka khor ka basan du ba pra ka kedeu spang ublei ba pen im ka khor ka ba khandai du ba khat lai ka kedeu spang ublei ba pendap la ne ublei ba te ki jingkur ku ha ka jing im jongki baro snem nama kata David hang ne abau rukwai bat ukun mau ya ka ba ublei la le ha dia jinya lenti jong jai benriu Israel David uyo i ya ublei kum blei ba map ei ublei ba pen im baru blei ba yai te ki jingkur ku ha kun Israel ha ka snem hi baro snem nama kata nglaban ong ba David uyo i bade ka kti ki jong blei la ne ka kti ba kan jablei ka ba ya lam ka bapti lenti ya kun Israel ha ka por baro jong jing im ke jong ki ma ta hang ne wong me pen pang ban sniat ya ka snem da ka jing ba jong me ba ti lenti jong me ki pen jau khleng hang ne pra ne ki don art league ka bentak ban kong ka ba David wong me pen pang ban sniat ya ka snem da ka jing ba jong me pen pang ban sniat ya ka snem da ka jing ba jong me pi ka ne ka pen ka tin pang ban sniat ka theo ya ka jing ai burom la ne ka jing pukub burom la ne ka jing kurku kurdo ya kitu ki badai hok ban yo yaka njo iro kumno ki jumpang pan sniat ya kitu ki ban simti ya ka ketsim habaki dia ban simti ketsim la jumpang pan sniat yaki bat kumno ki jumpang pan sniat ya ki te ba brio habaki job ki contest ki jongki da ki de Miss Universe ki Miss World ki Miss India bat kum ta ter la ju penpang pan sniat yaki ban makata ba ong pan sniat ka theo yak jing ai burom dan ne ka jing pengko burom ya kitu ki badai hok ban yo ka burom basi sen malapun pan snian ka bamut ka status jong tu gibriu dan ne ka kerdan jong ki mut kala long ka status ka bakam kerpang nama kata ki yoru yak jing ai sngoba
ke balong ke jingkur ku amtang yaki mereka jingkur ku yaki tu baro ki bayo benta badio don benta lembat ki ke yo ya taga status ke balong ke jingkur ku amtang ki simen nre yak imlang salang bat wat yakari bat wat yaka long brio kuman brio kumju nre ka bayo de bat ubleng prab ngej haba ong penpang pan singiat kam sin teo tang jim ku buram kum bujule yak bat haba tungsim kam sin teo ru yak ta beauty contest ke bangla ban ong nre hangnya ka teo yak ta jingkur ku kurdo ka jing pendapan biang ke jong blei yaki brio hagas nem barokawe kabamut habangi don kat baru blei habangi sani hau blei ngai tilut yal de hau blei kamut habangi don bat yan kat baru blei ka status jongi ka per bakala kala ubriu ba im gijim ga balai ndot ba im la ka jong kamon kamut la ban yo sngew la ne ban sngew thu ya ka jing kordor ka jing dor kat baru blei re ubriu ba sani bat bayar kat baru blei kan mau ba status jong u ka kamper ban ya kitu ki wepat ki bem itu la ne ki bem pediang satia ya blei maka tang ne nong rai sam wang me pen phang pan snget ya ka snem da ka jing ba jong me pen phang pan snget ya ka snem da ka jing ba jong me pi ka ne ka theo ya ka jing ya de ka ba jan ba pediang blei bat ki briu ki jong u ka ba mun uding ya i hang ne uble ya uble ba penroy uble ba penlong uble ba penman ba ya ka rep ka riang gojong ki namar ba ki don gijing ya de ka bajan ba uble bat uble ru ule kumta ya ki brio ki banget ba ki basani ha u ki pra banget la da pin pa ya de ka jong uble ba ki kun Israel ngin yo i ba ha ka por ba ki kun Israel ki pendem basani el de ha uble ki yo mat ya ki jingger ku ha por baki ki yer kat bar blek yo mari ki jingir ku nama kata penyo i ki roy ki man ba ki ege baro ke baki tung ki tep ke baki trei bat ki rep ki riang ka seiso namar ba kisani ha blei ndre maria lendet yo blei ha por baki ki lendet yo blei ki yo mat ken ya ki jingdo jingker men im jongki kawan ki jing sa job ha ki nong sun ki mat ya ki nem sniu balada ki tung kanu kanu lenda ki tep kanu ru kam ju seiso satia sani ha blei ki yo mat ki jingir ku maria ka jingai no blei kamot ki yo mat ya ki ege ki bem sel tenat ha ka jing im jongki ndre la katar ki prab ngej ha ba ki pai byong sa blei namar blei ude blei ba map ei blei ubadon kat batki ngiyo iba uklet lut ya ki jing duna ba jing bakala jong ki baro bar ukur ku byang yaki bat penlong bat penman ba byang yaki bat ya ka rep ka riang jong ki baro kabamut kum ki kun ki balajit ki jong blei nama kun Israel ki de ki brio ki balajit jong blei la da ki pendem yal de ka ha ka mon ki jong blei la ne da ki wan ka jong blei ki de hok ken ban yo ya ki jingkur ku kum ki kun ki balajit ki jong u nama ka tau blei ba map ei blei ba pen im hang ken neng yo ipat haman ba ki pai byang se u bat ki pendem yal de u uklet lut yak jing duna jong ki bat ukur ku yaki hakas nem baro snem maka tang neu no rai sam wong ba uble pen pang pat snget yaki dia kas nem jong ki da ka jing bha baro de hang neng is ngau thu yak jing bha ka jong ble mar ble sem tel satia yak jing duna jong ki briu sem tel satia ki jing bakla jong ki briu da ki wan ban pendem rit yal de hakmat jong u ka ba ar pat hang neu David uang ki lenti jong me ki penjau kleng kilenti jong me ki penjau kleng pi ka de kantin kleng hang ne ka theo ya ka jingbun la ne ka jing dapura ka jing dap kerhai la ne ka ege ka bala slei palat ka bala alung palat wat ya ka jing don kam jongi kumunuksa ya ka do ka bangi baman ka sengi ni sai ong ba ka do ka kleng de ha ba ka kleng jong ka do ka palat ya ka jing don kam jongi bat wat ban bam ru ngim la su ban bam ya ka nama ba ka la kleng kumta maka tang ne ha ba ong ba kalenti jong trai ka penjau kleng kamur kalenti jong trai klong ka badap kerhai kalenti jong trai kalau kamut ka slay ding ku jong u kabamut ladang isani ha ublei na hangi palat ya ka e ka bangi siampang palat ya ka e ka bangi don kam hadu bangim la ban pendon kam suika baki tiar jong iru kim la asu ndai ki slay da ka jingger ku jong blei bahag we ba kantin ngi laban ong ladang ya cha kalenti jong trai kan mau ba ka jingger ku jong trai kin yai bot lenter ka jing im ka jong pi bat jonga Ndre bun sen ngi prab nge cha im jong ngi siap ting ban yai ongkat bar blei ngi siap ting ban yai ya kalenti jong blei ngim na satia ban yai ongkat bar blei namar bang yo i ba kalenti jong blei kalong ba kim kalenti jong blei ngim yo ban yai lai lut kum bangi kwa nama katang kiar bor ban yai ongkat bar blei baring kamjit ban yai bat kalenti jong pertei bat bun sen ngi perkat ka jing yai lenti jong ngi ka im jong ngi perkat baladang yai ongkat bar trai ladang jit ya lenti jong blei ngila bandu ya kan ne ngila bandu ya katai ngila bandu lo jing jisau bha jong kado la ning ndu lo jing jingin tenan ki ba ka pertei ka terwa bat ka ai happy bat hanga maka tangi kamjit ya kalenti jong pertei bat kam janru ban bat ngi jingai no
na ka budget ya kalenti ke jong try ndrek ke bangi dia berken mau kum Kristen perab ngej bukan mau baki ke baka pertai ka ai baka terwah pi badanga kine tang sipor ken kine tang sipor ki kut no tang din katok ne por o chabara bangi pe ki ikum ba ki biang ikum ba ki itnat ikum ba ki long kila ban ai ya ki jingdon kam ki jongi ba kila ruban penhun ya ki jingkwa ki jong pi bat jonga ndrek mau ke perab ngej abangi pe ki baka pertai ke terwah kan mau bawa laki pau kum ki ba itnat ba biang nedong sedong ndrek siapo jong kipat kidap da ki sia ki balak ban penmong bat bantar ya ka do ka jong pi bat jonga baladang kelrup kurmari ki klem da pensong nong rim kan mau baki mara kin wanra bun ki bemsel tenat ha ka jing im ka jong pi bat jonga unur wain maka tau ong yaitu ke jing ruai ke bang se ruai hababe yutiu babun rong ya usia penban ngaban hababe yutiu babun rong ya usia penban ngaban pi pra bengej kan mau ba usia utaria ka do ka jong pi upen mong yaka nama kata wala dangi koit ru nglata dawai te galak koit mereka ma ba sok liang ka yaisa pirta ha ka tu ka do ba ka sadak ha ka do ka jongi nama kata ka ega bang mud barong ni ka por galong bun na preng jongi ki Kristen bun na preng jongi ki bangej ngi do no ya ka jing seung ba ba kenja Kristen nama bang ikum bakla lo ne ikum liat ha ki ega ba ka pertei ka terwaya pi bat yanga ngi do no ya ka jing seung ba ba kenja Kristen nama bang ipai sya ki ega bang la le ki bamla bum seung tenat setia bat ke wanra ya ka ega bum seung tenat ru ha ka jing im ka jong pi bat jonga ndre ke ega bang mud bang ne ka por galong kalenti jong traipat kamlong setia kumta oi le se khmat jong perthei ka perthei ledang yai ba ledang jit ban yai ha kalenti jong trai ka perthei kala ban ong bang idu lut ya ke baro ka jing jongi bar ikum bang pensitam kai la ka jing im ikum bang penjenjar kai la ka jong jing im ndreken ma ba khmat jong blei ka ne ka de ka ke ba blei kwa ya pi bat yanga ban le ha ka jing im jongi bat sisin bang la jit ya ka ne kalenti ngin yo mat ya ka jing kerku bang im la setia ban sempang ki ba dabit hang ne wong ki lenti jong trai ki long ki badap kerhai kelenti jong trai ki long ki badap kerhai tang su yai bau trai dap ka bam gadi ka hun ga jing im ga jongi hun ga bensim ga jongi baram don ka no ka dor ka bangila ban siu ya ka ladang imut ban siu dor ya ka ka bau blei ulale ha ka jing im ga jong pi bat jonga shani hau trai ba yar kat bat u kan mau bang nginem la ban mat ki ta jing ko nginem la ban nyeu ta jing ko ki bang yo mat bat nginem la ru ban siu ya ki da ka dor kan no ka dor ru kat baki tu ke budget banjai rangkat bagi pertai leseng laban ong ki yolut ya ke baki kuwa ki yolut baro ke jing sobha hamrei amdan jing suk satia ha ka jing im ke jongki pi ki pra bengej nama kata ki don bun ki bentah ke Bible ki bayatu yangi ka ke bangi ngin yo nong ladang ya rangkat baru blei namar bangi sel tu dang ya rangkat bagi pertai wala dang yo mat ke jing sobha mereka jing suk kam dan satia ha ki tu ke jing sobha ki bangi yo ha bangi ya rangkat bagi pertai maka tahu nur waisam maka sam ban kong ong kumno suk utau briu bam ya ke jing ya sela ki beman lemne bam yang ha kalenti ki nong pop lemne bam song jing song ki bar ki beng ndrei ba jing song ba jong u ka ha ko hukum mutrai ba ha ko hukum jong u perkat senja sengi teun long kumuding belatung harut ki wa ba sei lau so halak ayom u ba kaslaju ukam telorno bat ka ru ka ba ule kan man ba ki bamman kim long kumta ndrei ki long kumustaj u ba jurong no kal pi ka tin jong blei ki don bun ki ki ba pen kan mau yangi hadu kat no kan long ka jingker ku ya ka jim ki jong pi bat jonga ladangi yat bat shania how try lane dang yar kan bau try bat shania ru ha kamon ngejong u pi ki pra bengej anu raisa mu penya srim yo bakum tau brio uba yat bat shania how try bau long ku mu tau ding uba mi haru ki ba uba se yo so halak ayom pi u ne ding ulang kum ne usan uplung man ba bau sei la ke so halak ayom den mar bau don harut kawa ban mar bau don harut kawa uyo ken ban kejit ya kitu ke jing bam ki ba kordor ki ba don kam ya ke jing jong u pi ki pra bengej ki brio ke bayar rengkat bat ublei ki long kum ne ken kisan ki pelong jing jong ki man ba jing long jing ke Kristan jong ki namar ki yo ya ke jing bam ke ba kordor ha ba ki yat ban rengkat bat ublei bat wat ru ya ke jing selok na ka khmat ke jong u kebas ngotenat ke pra bengej ladang pulei ke Bible ngyo i ba ke don bun ki nuksa ba ka ayengi ke bapen kan mau ngi hadu kat no ngi yo ke jing ku ke jong blei ladang yat bat shani au ngi ngotenat pang Joseph namar ba ke bajai uku musamla basyani au trai berbayat ke lenti jong utrai leseng la ban ong ba ulong samla ba mat ke jing badu kata-kata berkat nado na yin hadu rengkat sipara
kim ju seng tunat yau ki bisni u ba ki isi yau hadu kapoi kapor ba ki mutwat ban penyap yau nrei dang don ke jing isne ki jung blei ba kim le se kata ki thep yu tu pa thliu ta ke ba jiang nang tu sei u nang tu pa na thliu ba di yau ki nong Ismail ki tu nong Ismail pa entang kata nrei ki di pa yau ha ka yung Potifar perkat ki prab ngej upara la jong umen la jong udo kasnam la jong le yu do kanta hado baki di kelai di kumba di pan kumba di yaki mar ki mata po yo bamdan jing bamdan dar ke jing im ke jong hakmat jong ki ya im lang ke sa lang ki ya mi lang na ke ju ko pok mi nde hado kan ne ki le ha ka ya jing im ke jong te ke baji ke pra bengej na marba ka ketinjong blai pat ko ong da kong bei ha baula poya po ka ying jong Potifar la ong bau bleu la kerku ya ka ying ke jong Potifar leng ba ka jing dot rengkat jong berkat tang jing dot rengkat ke jong bleu la kerku ya ka ying jong Potifar la ka long ye ke badan haying bad halengka maka tal dapin pule kitab Genesis kalau nong balai kundai kor ke basan ko ong kumne kala jiaru nando ka por bau labu ya halor ka ying ba halor ke baro kat ki bau don bau trai la kerku yau tau nong Egypt na ka bentau Joseph bagi jinggur ku ke jong trai kala long halor ke baro kat ke bau don haka ying bat haka lengkaru kat ke bau don haka ying bat haka lengkaru berkat ke pra bengej tang ke jong don kat ke jong Joseph bandar kat bat basa hang tu kumu samlau bayar kat baru trai uble la kerku ya habaro ke liang la kalong ya ka ying bat ka lengkaru hadu bau Potifar labu ke jingsan ya la chen do kata-kata bor ai tilut ya Joseph na dong sedong ban pej ya ka ying ke jong hak tu por ndre ki pra bengej ha ka por ke bang yo iba la yo ke jingsan ya ka pura ne kenrat jong ka war ngi siap harep na ka lok ke jong ka hadu bala rai penremi bala sya set bendi hang tu bun snem ha bau don hajing bendi ke pra bengej ikum babaro kilaklet yu warka yung Potifar ke badan ke basania yu baros katuru kilaklet yu ki parlok parajor yung uru ki sania yu nreken mau bau blepat sem klet setia yu bah kapor ke babiang nama katau ble la sei uno tu yung bendi bad antang bau sei uno ke yung bendi bad ayu ke jeng lai doi ndre la kentiu yu hadu kedan ke bahajrong do ke bamut la peloi hukum prime minister jongkari Egypt ki pra bengej ka ka bang mut barang ni ka por galong pi ha bang yar ka ba blei ka bainong ka ba blei ayangi ngi yo mat ya ka nado ka ne ka jing im ka ba menta ha ka jing ya lenti ka jongi ki briu ka ba yar ka ba blei ki yo mat ya ka ba kum ka ne ka jing im namar kata undung nong rai samang ne ong ba ka lenti ka jong utrai ki long ki badap kerhai bar ki long ki ba sop kleng ka balai par ki prab ngej habang irake ngene snem ka batmai nglaban ong ka we ka badan kam ngi ka long tang ban phai din sa ke ki bala lek no nrengi deru ban pej nang ne sakman ka ka bangi de ban le hau ne usnem batmai baro sisnem pin makata habang ya kendu usnem batmai borbor la kalong ya kiri ba per la kalong ki NGO la kalong ki brusimet man bangi rake usnem tmai ki judan kita ki resolution jongi ki judan ki plan ki jongi ka bangi la ban le ban pendep hagani ka snem baro sisnem ki babun ki briun makata nadu ki kenhun ki NGOs ki balang bakiri ki ba per ngidon ki resolution jongi hagani ka snem ka bangi dia ban le ban pendep wat ki teroris ro ki kai klaung laban ong ki don ka jong jing temu ber ka plan ki jong ki ka bakin le nang ne sakmat hagani ka snem baro snem ka bamun ngidon ki jong ki kul ban pendep lane ngidon ka thong ka bangi temu ban le hapo ka snem baro snem hoy ki pra bangej kini kilong badan kam ya pi bajanga bandan lagi plan bagi kul bagi badan kam rusibun yang iknang bangila ban kenjo serta ka thong ga ji man ga sgi jongi mereka ka bang mun barong kalong bahaga ni ka por kalong ngi de ban ken mau ba lada utrai dan benta hagi ki resolution gi jongi lada utrai dan benta ki plan gi jongi ka ni ka snem baro snem ken mau ba ki plan jongi ki la banem long ki ba seiso lada ngim ajaka yo blei hagi resolution gi jongi ki plan jongi baro kin la ban seiso kumba mapi bat manga ngi kmilenti ngi la ban ron ki plan ki babiang bha ki bala pun kre bhan dong sedong ndekin long le no ladang ngim ai benta bat ajaka yo blei bondon benta hagi plan ki jong pi bat jonga pi ki pra bengej ka julang kur kom jongi habang yo pediang ngesnem bot thamai ngi ju wish bat kerku kerdo iwe pat la ki long ki bahi ngasem jongi parlo ke para jor jongi la ka long yano ro ki bang yakendo ki bangi mituru ngi ju pha
kijing kurku me ai kijing kurku yaki ngi pak SMS ngi pendon kami messenger ngi pendon kami WhatsApp bat kum ta ter ban yo pediang ru nagi parlok jongi yaki ju ki message hangne ke por ngla ban ong ba baro stay yon ter yo pediang ya bakum ki message ban yo kita ke New Year ke basuk ke bakmen ke New Year ke dap kerhai haki liang baro jong ke jing im jongi ndre ju perkhat ki prab nge habangi wish kumne lane ngi kurku kurdo hakane kurukom kania kerukom wis jongi lesek kanem long badon jingmut ya gitu ki baduk ki bakerdo ki bamdan ban bam kan don jingmut ya gitu ki brio ki baim ga hasurok ki baim ha ki slom kan don jingmut ya gitu ki brio ki haban sha ya kal erus ngi namar haki ki sngo tu ba dalai leru ki nam yo ya ka jingim ka basuk ka bakmen namar tang jing jenjar sudah ki babat baki babut ya ka jingim ki jongki namar haki kam don jingmut setia kan ka snem ga bathamai ka snem ga basuk ka bakmen ka snem ga badap kerhai Seusun ki prabnge ban perkat bagi don bun ki babriu ki bakum kini ki badon hak im lang kasa lang jongi maka tawar hapeng jongi ru habangi wish Christmas lembang wish happy new year ki wepat ngidang don be ki jing artatin tip ka ki bangin yakendo how ne usnem nama kalong gelenti ki batmai ki bangin impat la ban ya laneng impat la ban yakendo yaka kam tamang ni ke pandemik ke balasar kum ne ngilaban ong ba ngi tip setia ka ke ban jengi ya kala syai kala singi ke jongi maka ta wala dang i wish ban yo snem ke basuk ke bakmen ka snem ke ba ajim kermen rengi don hi kata ke jing artatin ka bakumno kelenti ke bangi gin ya ha kini ke singi ki por ke bamta kam tam ban yo iro yak jing sniu ke banang jelde kini ke singi ke ba penting bat pensir yang ngi ke prabnge kat banang mi ke singi i kum banang ya lampen ban sya ke banang kam sniu ban ya ke ba sya ke ba kam ha ke jing keli ke bak mi ha ke por bakum kata ke por kalong hatu ngin yo ne em ya ka snem ka basuk ka bakmen hatu ngin yo ne em ya ka snem ka badon jingkermen hakum ka ne ka por kalong ba edu kata-kata ban perkat ka bakum no kalenti ka bangin ya kendo ha ka jing im ka jongi nang ne sekman ki prap nge ka ka bangin de ban le ne ban kan ma ne ka por kalong ha bangi im kum ka ne ka sngi ngi don kam ken ya ka jing ya rap ki jong blei ngi don kam ken ya ka ti ki jong blei namaran kata walada ngile kumno rol rang ya kendo kono ke benta jong im jong yiro lamda ka ti jong ble ke don rengkat bat ni lamba ka jing don rengkat jong ble ke rengkat bat ni kalong ba edu kata ban yai lang bai ke jing at pelung jong ka jing im ka baman ka singi ke jong ni ki prab nge ngila ban ong bakum ne ka por magata ngidang long kum ne kum bangi long menta de naman ba ka ti ke jong ble ka don rengkat bat pi bat nga ha ka jing im jong ni ha ka jing ka sem jong ni la ne ha po ka balang jong ni pero kat ki prab nge laneng ju perkat em ka ke ban jie ke jim jong pi bat jonga la dau ble weng no ya ka ti jong u na ke jim jongi tang su weng ya ti jong u na ke jim jongi ngatarai ba ngin mat tang ya ke ki bam sengau tenat tang ke bam sengau tenat ta tang ke bas sengau si ki ban wan jia ha ka jing im jong pi bat jonga maka ta ba kum ne ka por ka kon pen kan mau ngi ya ka ka ba nong ruai wong wat not ban jeng marwei ka bor ubriu kando wat not ban jeng marwei ka bor ubriu kando ngila belong ke beriu ke badap ke babiang ngila ban yo ke spa ngila ban yo ke nam ngila ban yo ke burom ngila ban yo ke jingstat ngila ban biang rod nandong sedong perab nge ndreken mau bakini kindo no ladang isyania hala ka jong ka bor ke jong pi bat jonga ngidon kam ken ya ke jinglam nanti ke jong blei kam tam bangi ya yaus ne umbat mai ansat sautanat bang pule kitab Exodus kalau dong balai pulai ke bakatsan ikan mau ke bajia ke lenti jong kon Israel habau Moses ulahir no lum Sinai tu por bat mari no lum Sinai ublei la ong Moses to yai no sakmat wa chang sa ang to trai lum Sinai re yai no sakmat re ke jubab ke jong Moses jo ublei tu por Moses u ong kumne lem dalai lem ke khmat jong me bat ngi to wat yalam shu yang ngi nang ne lem dalai lem ke khmat jong me bat ngi to wat yalam shu yang ngi nang ne pi ki prab ngi Moses balai lami kun Israel usngau tu dukat no kolong ba ban sitom ban yalam ngini jai ban rio ba kenriang ba mutulap ka bakum gane wala ki yamari ki jingku jong blairo bar ki pendik ya Moses dakum ne ba dakum tai hadu ba umsau tu shu ha ki por kum no unle ha ba kum kata klip man ndre Moses usngau tu ha ni ka por magata aba ble yo ang ban ya sakmat rengkat ba ta ki jing ki jong u usngau tu ba lamdau trai dan rengkat lembak tiu trai ke don rengkat batu ka bamur kalau ngaba edu kata ban ya kelenti jong kejing ki badon sakman ki prab nge ke bang mut ban ong ni ke por kalong habang ya rengkat bau trai kam semua setia bangin mi yakendo syu kejing kam semua setia tang bang ya bau trai kejing kendo no ndre hapreng kejing ngiyomat kenya kejing suk namaru trai don rengkat
bat pi bat nga ba ka jo ka paru ki prab ngai habang yar kat ba utrai lanne habang yai leng bai ki jing e ba habang i job ro ya ki jing e kam sumur stian man bang la job ya ki jing e kamur ki jing e kinum wan shu ngila ban job ya ko be ki jing e ndai ki dang don bun ki jing e ki ba ngin la ban ya kendo ha ka jing im ki jong pi bat jonga bang ngis tu ba ki jing e ki de ki benta jong ka jing im ki jong ni i wei pa i wei pi la da pi yang jrong ulum pi yang jrong ulum pi e ba sa tai sa tu ba kut jong itu ki lom ka kendo ko sun benang bat kia kendo ke sun benang bat kini kilom nginang perkat bakatu ke de ke bakut jong ki ke bakut jong perthai da pilai piang sak tu ke jaka bang perkat bagong ke bakut pendang yo i biang bagidang dan bon kilom ke bai don ter hang tu ki badang long kumju ki badang teng ka we ding ka we kum bakitin pareng gaong beyond the hills there are many other hills kabambut shalan det jong itu kilom dang dan bon kilom ki bangi ngidang ha ban jai lengba kan yang kalong kumju ya kajing im gejong pi bat jonga kalong kumju ya kajing lenti Kristen gejong ni ngila ban job ya ke kajing e ndrengi de ban ken mau badang don bun kajing e ke bela ban ya kendo ha kajing im gejong pi bat jonga ndrengi la ban job kajing e ke prab nge ken mau batang la dak ti gejong trai ka don rengkat bat pi bat nga nama kata ki briuk bas tu ya ka dor kajing don rengkat kejong blei ki kloi ban ino lut ya ke baro tang ban yo ban ya rengkat baru blei bade kan ne ka bala ban yarap yaki baka balai rap ban yarap ya pi ba yanga bangin ya kan yo ban kan jo hacha ka thong jong ka im jong ni ngaso tunat ki prab nge habang kan mau ya ka im jong pleti mais im habakala kala Kristen hapo nongkrem hang tai ke ka bajia ya ka mari kala Kristen kala du no nadong sedong la ka long ya ka jing yo pateng la ka long ka spa ka peu la ka nong ka nam ka burom la ka dulut nadong sedong baki briu ki kli ya ka balai ka kloy ban jit ya ka nem Kristen habaka dulut ya kini ki e baro ka jing jubab jong ka basut ka ong kumne ngamla satia ban ino ya ka spa bem jukut ya ka bangla shem hau trai jisu ngamla satia ban ino ya ka spa bem jukut ya ka bangla shem hau trai jisu pi briu ki basngeu tu ya ke jing kordor jing dor kat jong blei kisneu tu bakan ne kalong gaspa ke bakordor ki kane kalong gaspa namar bakam ni yaine berjasa tangang yang pertai ndai ka yaine berjasa hado ki babam jukut ken ki prabnge ke ga bang mun mo ha ne ka por kalong ha ji yalenti jong yikum Kristen lang bakan ne ka snem hi bro snem ka bangin ndang ya ni don kam basneu tu bangi long kum ne kum bangi long de namar bau blei udang dai ya pi bajanga bangi dan don kam susu ya blei nang ne sakmat ya kejing lam nanti kejong u nama kata shwa bangin mi nangan jaka ban nang kejing seng tokili kengin keli ya lade we pai we hatong isngau tu ne em bangi don kam ya kejing lam nanti kejong blei haso tong isngau tu ne em bangi don kam ya kejing don kat kejong blei ha kejing im kejong pi bat jonga shwa bang song prab nge ngakwa ni tu we jing tu khnam kot bakata ka long spang we usim ka bang yo ban pule highway ni kot tingkel men shwa uneus im udan gawe ka kun ga bau don ukwa ban pinya poi khan no ban pensong kurim no bat ukwa ro ban yo yau u persa u babyang na dong sedong te ke bau le la ong ba u khot ya ki kena samla sedang baro apa hima ka jong u bau labu ya ka sngi ong ba kin pen long ya ka jinga mare res bot ong no ba job ya kata kares ula ban song kha ya ka kun ka jong u te ke ba ji ka pra bnge habala poi ta ka sngi baro ki kun samlan maru ebum kwa ban yo ban simti ya ka kesim namar bau bajob wong unlong ban simti ru ya ka kesim din yo tu bam ko ya kata baro ke laiwan te ke bajia lapoy kita ka singi ndre pio i prab nge bahaman badon ginu ginu jajing le kai bakum kene ki don ki brio ke bakwa ban de sutia te ke kan bang ni ki brio ke don siken hun ke bakile ka long ba kisna de ki bol ki ba buntli bha ki bol mada kila dep sna kita ki bol da ka kendeu ki sut ya ki da ka rong siar hadu bapin yo i ba ki tu ki bol kala longkum ki bol siar take ka bajia long ka long ba ki kwa ban de trik yakni ki brio ki ne ki kun samla ki bawan takpor ki ha song we ki jaka ki bamut bakin ha ban pet nang ta maria poi we hadin we tudon ar lai tri bol kita ki nong ya mare namar baki mut baki de ki be ki siar sisya kita mik te ki bol bat ki klet ya ka tai ka thong ka badan khamat jongki Andai ki don tang we ubangi laban ong we kun samlau badak pentulun we arro umpet seteki upet ba yata katong bade utau ba job ba bau da job nama kata uyo ban song kurim yak ta kun ngejong utau patsa kai ka bang mudang ne ka por ka long ka jing hikai ka bang yo nang ne ka long ba
Thưa hak jial inti jong pi bat jonga kum gi Kristen kan ma bagi don bun gi bol siar gi baga perte gi terwaya pi bat jonga ki baladang jit bat gi pentame dak bajit yaki ngindu no ya takatong ka badon hak jing im ke jong pi bat jonga ngidu no ya takakul ka badon gi im gi jong pi bat jonga maka kata jing khot ya pi bat jonga ni ka por galong habangi don kam man yak ni ka snem bat tamai a bangin wat yak khamar ke jong blei bangin sania ung yar kan bat u kenang bangin yo ka jing im ka badap kerhai ka jing im ka badap dak jing ku jong blei u blei un kur ku na kam ta buram jong u amen. To ka por kala biang bang ya penwai no igne sakri jong yo blei tong yarwai ketu jing rwai ba lais pa san pusau bat lais pa san pulai anda de penik jing rwai ngasong ba ban khot ya pastor NS yang rai insong ba ban pulai ingi dak jing ku penwai silenter balunong pen im ngasong suk ngasiam song ba lang ba jing lenti bakim u yalam u ker uda lais pa san pusau lais pa san pulai. Silenter bat lunong pen im ngas ngosuk ngasem sobha leng bajing elenti bakim uyalang ukeruda jing sujang kabneng bayai slay day hang ni bangayoman ngatibha yang kuslay ay rain God but Jesus can run ngatibha yang kuslay rain God but Jesus can run lente bun kijima bat lunon pen im ngayan tang maulog by shisha abdengki Yon bunjak lagi jan batakim kershan kamen siru kasoslian day mauban lambantan adu pandalai shilyan Day mauban lambantan hadu pandalan shilenter jing imbarokar o kanun jing ikbaslay jing datan hang taha ijan bapernai bajing men syakir taba tang yaka ningan yai riwai lenter pat ungan yai sa tang yaka ningan yai riwai lenter pat ungan yai sa iniwai tukerku ablay yangi iway pi iway lengbaga kedien ka ba im ka jome
Bahaka ni senam ablay ngin de yot diang shisha ya ka jingkar hai ka jingkar khu ha ka jing im ka jingi ha ka lentiat baro bat bangin lang la ban ye sno bat ban ye phai shame ha ka jingat lenti leng ba ka ni senam kar khu ya lo jong shakri jome bat ya ki ai ke baro ro ke bangin la pendam ai ro ba ka jai ai ka batap piang try nong pen em ba it ya jingi Jesus Christ ka jingit ka bapla ka bamayan ka jau blay ko pa lam ru bat ka jingas lak ka biay pensai bor ka ba ai jing hon jing tengen men simukhot to ki jingkar khu ka jame kin long ka bor bat kin song dap karhai rengkat lem bat ushakri jome try balayo ban sami ko khobor hapning jongi oi long rengkat lem bat ngi hang ni baro lang iwai pi wai lem bat ru ya baro kirunget kirukhot ka biay pendan buram ya me ki ba shakri me hakari ka ba it jangi bat hakaleng slak ka perthai naduk menta bat shaduk ki babam jukut amen.